Ha kasi tarik Januari arajar akusan tang syumi usnam tmai wei usamla ubala arpusal senam ka arta ubala syakan no ba ula penyap yang laga joka keme bat sawat ki para kan tejong u ha ka wei ka hotel halok no ula ong ha ka video ka ba pen kinwen ba ula le ya ka company brew nomor ba om kwa ba ki para kan tejong u kin syade ha ka video ka bala mi ka tu ka ni kenta haden ka ka jingja ka bala pen kendet arsad ulah kena bagi para marjan bagi riusim ke buha ke senong trajongki ka budan kila kurup ya ke yeng jongki bat kila temu ban kaye ya ki para kan tejong ha kata ke video arsad ulah ya thu ba ulah penyap ila ke jong ke keme bat laingot ki para kan tej bat ke basau kala janyap ulah peniru ya ki med ya bat ulah ong ba ulah penhiar mensiam ya ki bat ulah ot ya ka terpen jongki bat ukpa jong ulah ya rab ya kita ki arngot kita ki beratep kerten kum ka keme jong ka asma bat ki para kan the jong ka alia kan dai senam karta ka alsya ka kan dai senam karta ka aksa kan dai senam arta bat ka ramim khat prasnam karta kalong yang jongi kala shem ya ka senjam namar ka jingsa le ben ha ki breu ke pamarjan ngala penyap ira ka keme bat ki para kan the jonga anda ki pulit kila yo ya kini ka video kidai bantip bagi trash nong kidai ki badan keti kila pendik yang ni ban yo kurup ya ka yeng jongi ha katai ka video utai usomla ula ong ba katai ka long yeng ka kwa ban kelaniam ba ula ujar sa menteri rang ba ka Uttar Pradesh Yogi Adityanath ban yo ya ka hok wala jar keteng ru ya ki katukat ni ki breu ki bala kena ba kidai ki badan keti ha kidai ki jing penyap wei uranu ataf alim khan salim arif ahmad bat ahar kidai kilan mafia kidiru ya ki kena kentai kila temu ban frame yang ni arngot ya bat ukpa jong ha kambuka duma kaba bakala badi ya ki para kentai jongi nyemkwa ya kata ula benran kumta ngalai siapun bor ban penyap lagi para kentai jonga da ka penhiar mensem yaki bat ot yaki kti jongki nang ta asad ula pen ya kamet jong ka kemi bat ki para kentai jong bat uang ngala ban pen hado menstep la ong da ka ba ai jing mod ba ula temu ban penyap dak ba penyap ila dero ni dai ki budan ka tengah jonga ka dan ka jing sisa ka jakasa kebas dang nadu usnam khat khandai saw punyau ki pen priang ya ki jing lam ler sa phang jongi bangi dai ki nong Bangladesh asad ula ong ha ka video ba ka tai ka long yeng ka kwa ban kalaniam ban imsuk imsai ngilalek sa ki babon ki breu ban panjing yarap hendra kim sham layarap yangi menta ki para kan thejonga ki la janiap ban ngaru ngan sayap tang hadin kandiat por hendra omdai ban punbor ya kanu kalong yeng ha India ban le ya kani ulaong haba kerpat ya menteri rang badu kari Narendra Modi bat Yogi Adityanath na kabantaka hok na kerpat dakikti bala penki nyimsim la yo ya ka hok ha ka jing la kumno ai hok yangi ha ka jing yap kidai ban yo ya ka jing pensitom ka bateng tam ki don jing ya dai bat ki nong yalam bat ki pulit kila kem siteng na kaplot jongi bat ni kawa ban kem saya kawai pat siteng asad ula ongru bat dai pan mi ka tempel hakajaka jongki bat ki tiar jongki dai pan IT sa kajaka ri kunsuat kenang baki mensim jongi ken syam ya ka jingkeman ngalapan yat yaki bat ukpa jonga ka ai ka jing jet ka bangadon ngayo i baki di ya ka Hyderabad pentik kena bakin yo ya ka hok kila ila sibon mentakasi ngilapan ya kuburam jongki ulaong apa keren sa umetri rang ba ka jela ka NDTV kalam kamla aban pensisa gaji sisa jong katai ka video suwaya kani ka deputy commissioner jongki pulit jong ka central Lucknow ka Ravina Tyagi kalayat ho baki ki kampanya breu ki dai ki balaja ha hotel Seraranjet unong sa kena ulah pentip kertang kum arsat pusau senam karta la kena bolo penyap ya prangut kit khot jong ka yeng ka sem jong uhi haden katai ka kam ka basat kai ki pulit jong katai ka thang ki la kambar dor ya unong sa kena na ka jakaja ka jingja kala ong ki kon hon farasik
Kila lom yakin nong muna na kajaka baja kate kajingja. Kublai sibon.